Di Lada ki Nonghikai ad hoc barok kelum lang kin hab banlet Surok kan bu Jingeh Iaki Khynnah pat ki banlet ho exams bat kan bu Jingeh kumnu kin penmi Iaki results. Nakabenta man pentulun ki kam shakman kakenhon ki Nonghikai ki bahab hapo kalama khasi Jantia High Secondary Ad Hoc Teachers Association henne kasngi klapen loi ka jingya lang banjid ki nongkit kam bathmai jong kakenhon da ka jingjit jong baro ki Nonghikai ki bawan shaka jingya lang la yo ki nongkit kam ki bakenthop yo ba me bon lingdo kum president ka Miss Paramita Chaudhry ka vice president uba Andrew Lingkhoy u general secretary Kong Iling Do Assistant General Secretary, Kong DCM Treasurer, Kong P. Consider Assistant Treasurer, Kong Valency Sumer Public Secretary, Ba Raymond Wanpa, Nongrum Assistant Public Secretary, Bat ki Executive Member ki bakin tobi Ba W Masar, Ba C Bare, Ba Tiling Do, Ba A Mausor, Kong I Hinyota, Kong I Nongrum, Kong M Wanla, Ba S Lingdo, Kong Bilamari, Bat I Kong I Nyangti. Ki protocols menta kasing layo ay kalat ban pelong yeli ka general meeting hakini ka chaka hapo ni ka Synod Higher Secondary School ti kimat kiba gilaya kren hakini ka si kilong ban penklan ka association ki jongi ban jiet iki nokit kam kiba tumai bat ban penskam susu iki jinga dai jongi bat ka custom kepada ka federation jong pro khot ki school ad hoc hapo kami Meghalaya ki jungi mengi kena Nonghikai Higher Secondary ni dai very much part and parcel jong ka custom ti karang jungi mata kasni kalong bang indang yai tre hibat ka custom ban penklan ya ka custom ban lengba ka custom bang inyo opat ya ki ta ki jing demand jing dawa jungi na ka surkar Session ru andai ngibu hakmat jong ka sarkar ba ki depan perkhat ba ki boards exams kila jan tangar kusan terik kelas nang ke boards exam di Lada ki Nonghikai ad hoc barok kelum lang kin hab banlet Surok kan bu Jingeh Iaki Khynnah pat ki banlet ho exams bat kan bu Jingeh kumnu kin penmi Iaki results kum ki Nonghikai ngidon kata ka jingkit kli na banta ki Khynnah Skul ngidon kata ka jing sngau handai Lada ngihap pada banlet Lada ka kalau apa hidup rendang ngin hab banjingi ngim banse ngin hab banjingi tang banin tang kata ya mentai atrai andang ilayo yang ya kan kata ka affirmation na so Ambrose in writing in black and white paya kata ka proposal jungi la table te in sa perkat baginya chakmat kuno bagin le Lada kajing tumu jungi kala seso agitation ru kanum dan bat ki eke baro kinyat bet erenti bat nginya trailang bat keti kaman bat keti kadiang bat ko sarkar kumno ban kampen bha ya ka education system ha Meghalaya boleh shumon